Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Kasengkun New Trap Awakening Movement kalapun ramya UDC ke East Kasil District halor ka jingpun jari da ka CRPC shispa sau ha ka sinyo vote ka South Rig Uchilio. Uba Thomas Pasa habai kran shikila pathai kubor ka jingmut jang ka CRPC shispa sau imat ki bor Penyat District kempatim. Haba gedau baga CRPC shispa sau kaseng kam dan AA ban ong ya UDC. Uhaban pentrekam haga sngi nyovon nama don ki kendon banat nya ka huri hura henry ka eka jingmut jang ka section shispa sau CRPC ula pensngo. Ketika kendon ka ditang ya upat ba balai pat ikinong tre ka sarkar ki balum hapo ka jaka nyovot balai kitnat election kimlum pat ba. Lada uong kumta kumno ki weipat ki jila kum ka Manipur, Bengal ka bajudan be ka Jingkulmar haman ka election henry ki khan bentre kam ya ka kendon chispa sau labu jingkeli utei unong yalam ka knam. Ha kawi kaliang pat kinong yalam ka seng Voice of the People Party ka penrem ya ka jingle jong UDC da ka hukum ka baom sya ya pat ba ya unu ukertong ubajam ha ka sinyo vote kum kadak jong ka jingjam. Halor ki benta ki ba returning officer Ubadeiru ka Voice of the People Party VPP ha kasing thoding kala kran shai ba kampriang satya ya ka hukum jong district magistrate ka East Khasi Hills ban pentrekam ya ka kendon shispa sau CRPC ha kasing nyovon dang ha kasing palei ula penjari da ka kendon shispa sau CRPC ban khang prasha ya ka junyat pat ba ha East Khasi Hills district. Tulis election MLA, MP, MDC ngiraidam. Henry ngatara kasin ke benung kong bah New banyak snow yang kata imposition juga 144 CRPC hak seni bah new vote. Dan kalian ngajongi ngasih snow bah kan ni steps ke balasim dan kalian juga district administration kalau ke pemihak. Di nomor kini ke tabut MP ke canvas tentang MP election kalau ayat cek ladap lebora. Di kanwan sekarang new vote. Tengah tarik ki parti ki berjawab kita ni hok makin lek kemen. Di mana itu sistem borok kata. Di kani dari ia lembah kata secara pak demokrasi. Kami happy, but ke nongrim ke ba let's say ke district mesti ke pensiun nongrim. Ban impose ke 144 CRPC ru let's say ke kamda don tan hakan ke sino nyobon. Dari keren ni ke 144 CRPC. Ke orang baik melak banjulum pak ba sangut senang. Te nginde pei pada kan ni ke seni bon nyobon. Tang hapok polo tang ki nong trei jong ka election department do gila don degi khong. Te ke jingkali ke ulang benda kan ka 144 CRPC ka trikam tang yo pai ba na. Ka trikam buat ya kibriu jong an ru. Nomor ngi ong ka equality of law. Ka an ka de ya barok. Te hakawi ngi UDC ba ong ba ngin impose 144 CRPC omlak bon ilum polak sangut. Bat ke sarkar hi ke ban pelum pelang pada ya ki beliau sarkar ki badan ki election duty ba pero. Te kan ni kalau arsap. Bat nak kalian ke jong hi ka ngi ngim sawi hap ya kan ni ka jing na jong ka district administration ban wan ra ka 144 CRPC. Bat ka jing klik ka bat ka jubab ka jong ka district administration ni pada kum ki pa ba. Ni syam ba kan ni kalau ka ba mi hap akan no liang. So, kami ko kawan jing preso na dibuat hospital ni dibuat hospital. Pi ni mlak banlen ki district administration ni ka babon bah ki permi ya kinu notification anla don ka jing betha ngin ong no na ki bor bahalor. Kamu bi ka state government. Habang state government ngin mut ni sothu ba ka political party. Kanu ka political party ka badan ka babat ka bor sinsar ka kata ka betha ya kum kini ki jaj penjari lembah jong district administration. Kani ka political decision kan orang pi. Kami ka decision ke ban penmentoi pa ba. Hande ka political decision jong ki political party ki babat yang sensar hak ka MD itu. Setelah susuk ba kani jing ketika minta jing ko. So ini ba ka parti ka badan selu sensar ba makin pa ya dauran daurat. Ka pa ba udon ka hok ba un rai ka chabuman. Kanbas ladap ailat ban kanbas
Pai ba ulah ada pendap kamram ka jong u te mi kat ma mi ke result ngam so dan nongrim bat sak polking party kin dan ka jing shapting nomor mla cuman pergala te halor kenu ko nongrim kini ki party ki benar kabor kin ting ru kata ka long ke basu palaba bat ku mengong ha meneh ha sedang ba kan ni kam dan nongrim na but kini orang kata ka law and order situation tu bala tho apoka notification bala permit baka district administration ba katu teliki sini nyobot lah edam ki kam khlut bagi nyobot akpor ka MLA no pi kam khlut ba hering wat hakipor ban nyau ya kibut ak MLA election room MGE kata ka 144 ya kan ke MP li ka kam long solom kendian kata senam mila ya ke nyobot ke MP long solom kendian kam don kata ka nongrim te ka ba scam ka ban ong bangi hap ban wanra ka 144 CRPC te kan ni ka jing le dan bor nong no nakaliang jong returning officer aku jong por bari DC dan ki pagi hap ki ban enforce ya kata ngim don ni ban om nei ki ka bangi kwa ban kalong ba ya kani ka point number 5 ka baong ba no victory procession rallies by any candidate political parties after the declaration of results shall be permissible within East Khasi Hills district bamsha akasi nyobut no candidate ko job temen sya banyak jaga rally kum kadak to kajing job mo habaki nong kersan da kajing kemen ni nak election kalong kum ta andrai hakani kali ke bamta balik ko ban enforce ya kani tena kali yang katuni om yenom sya mo kamdon kum kani sya Garo Hills ki kan enforce ya kata ki kambu ita ki condition pech ki state mo kamdon ni apa West Bengal ka bajing snam kajing april kadon pech ki pati district room tam kata kum section 144 kam enforce celebration andai yang ni ka belong so peaceful yes balik pi ko ban enforce ban khang ya ki pai ba ban wan ban ya le kemen akan dikasih bat ka basung lingo ngarang pekemau UDC ngong ba akan dikalata head data pipet atau kalata head ka bagi plak ikan ka order under section 144 menin perkat hajrong ngong nu greater participation for a stronger democracy kat ba ki khang pat yu pai ba ban celebrate ka democracy na kalian sama parti ni om nginum pediang kan ni daliliru bat ni la ong yu UDC baun review kan ni bat udi ban weng na kalian kajing ngom nginum pediang kan ya nginum pediang kan ya kajing bam syai pai ba ban wan ban yale kemen ha kasi jing job kan unu mo unu pe job ngim ong tang ya le si mo ngi dei kum ong menu pe job hidon ya hok ban le kemen bat ban celebrate